Kublai pi hagni ki chanmit ki parlok parjor ki baput yigni ki chihikai bangila banyo ne ki pastor jongi na kawai katayo shikawai pat na priang subhai pi iwe piwe shagane ka jing hikai na tin ki jong blai halo ka subject ka jinglong lai uwe blai ngasko kumen ban priang subhai ya I pastor is Cameron pastor Calvin Tangliang but ba nyaw bor la pasam ngas ngok men baling ba kajinga sam joki hagniga janmet ninyo kijing karku haswa bungin sedang tengip nem kli jungi hagijing doai kok pa jim hab neng khube shibon kijing karku yeki bo me shlei hagijing em jongi try na doai hagniga por ba men yalaming ilo men sum bo khoi kat ba ni pliet yeki tien bo khoi jong me hi kai yingi bangila ban snow thu yeki jinglong jong me yeki jingdon jong me but mi smoothuru wa mi ublay mi sinshar yekne perthai wat mi pen ithu ilade shangi habangi puli yekaktin jome haga kerteng jisu mi dwai amen ka subject ka jinglong lai we blay ka the winning subject ba kidan ki kristan ki badang artin bar ngim patla ban smooth bha shisha ka jinglong lai we blay ka the subject jong ka jingmaya handri blay lo pen pau ya kani ban sedang aku ban kali pastor Calvin Tangliang smooth je kerteng ya kini ki lai ka jinglong we blay Kublai shibuan yang ketuk jingkeli kabala ai hanga nakapentaban jer kerteng lani ban identify yaki lai ki jinglong blai hendro yeshua bangan le kata nga shukwa ban yatu ipi ki parlok ki ba pet pat ki ba snga point ke kentien trinity kam sham dan ha ka bible hendro ka bible ke pendon kam niki brio ki ba tho ka bible ki pendon kam ye ke kentien god head lani ke jinglong blai Aku abang ini pai shwa shaki kam ke apostol kalanong ka bakat nyaw gerkat ka baat ko kundai ngan puli ka ongkom ni ti habangi long ki kuan ki ksiu jung blai am day yangi ban mut pakai jinglong blai ka long srim ya ka ksiar lani ya ka rupa lani ya ki mau ki bala thau da ki brio lani ba ki brio ki la penuan dur ki la penong dur am bangin penya srim ya blai kumta am day bangin penya srim ya ka jinglong blai kumta lani gini ke Godhead ke Bible ke pendon kam kum ki mau ki din kum ke siar ke rupa tinge kwa ban sim gini ke tien bau pol pendon kam ki ke kentien jinglong blai lani the Godhead nak tak daung i don ru gini ke jing hikai ke ni ke doctrine ke bala ke jing puli pang ke jinglong blai lani ki pai se ke Deuteronomy kalanong ke basau de khat ke balai pusan bat kalanong ke ban riu de khat ke basau bagi Israel ki nget ha wei blai ngiru nginget ha wei blai padon tang wei blai ong po se ki Ephesus kalanong ka basau dekat ka basau hadu ka bakan rio there is one God one faith one baptism don wei blai ka wei ka jinget but ka wei ka jing pen baptist kata kalong ka jing shisha and rei ka nei ka jing hikai haba ong wei blai kam sham contradict ya ka nei ka doctrine la nei ka jing hikai shapang ki lai ki jinglong blai kat bangi pule kat bangi keren princess ngutu kam shai shushu yakata haga genesis kalanong gabaning kong gad ka ba apon rio ublay ong kumno ublay ong tongin ya thao ya rio tongin ya thao ngin ka mamot om tong we dai haga tien hebrew kong ya ga teng jong blay khat Elohim Elohim ka mamot ka de ka plural kamot badon om tang uwei hagane ka kachingya kren om tang uwei u person hanrei kidan lai kene ki jinglong blai blai bo kpa blai bo khuan blai bo mensiem ba khuai kita ga dei ka jingjer ka teng ki Matthias kalanong ga bar po prad khat ka bakhat khandai u jisuang dapan baptis ki ha ka teng ge jong kpa ka jong khuan ba ka jong mensiem ba khuai bat kom juru absor pol haga jing ai kublai ke jong uya ki para banget ha koren kalanong ga bakhat lai khat ka bakhat sawong ka jing ai ke jong Jesus Christ bo try ka jing i ke jong blai mo blai bo kpa lambat ke jing selok lam ke jong men sim ba khoi ba ki nilai ha wei ke ni don ring kat bat pi ki para banget kata ga dei ki kentien jong ke jing ai kublai ke jong absor pol but sure
ngaku aban pensisha susu ya gane ke jihikai syapang kene ki lai ke jinglong blai kata kadeng ini puli nagi nengkong yo ni skol nong ka basan khat ka banyo nengkong yo ni san nyo ngaku aban puli hang ni an puli na ka tien pareng ka basmusi bahaga khasi ya gane gir khat la weng no ane ke jingmut ki kentien ke badan haga English haga original version ke KJV kam shabdan shu haga khasi jongi to nengkong yo ni san nyo ka ongkom ne. For there are three that bear that bear record in heaven: the Father, the Word, and the Holy Spirit. And these three are ones. Nabakilong lai kibaya pla happening. Ukpa, blaybo ukpa, the Son, blaybo kuan, and the Holy Spirit, but umen sim ba kuat. But siyo kong, but kini kilai kilong way. Kini kilai kpa ukhuan but umen sim ba kuat. Kilong way. Kata kadai kacing hikai kapadan haga ktien ke jong belai. Tinga nget ba kat bangi akran susu pensar sengutu kumnu kini kilai ke jinglong belai. Ki trekam kumnu kila banlong way ubelai habakidan lai. Ko bless you buat. Ko bless you bon Pastor Calvin ya ke jing ya sam jopi hoi nila pelajar kat tupin ki the hot Bible na kwa ban kelipat saya iba nyobor lapasam na kwa ba pin let's say kren ba pen i na ka Bible kumno la pen pau ya ke jing long de ki lai we play. Ko bless you bon Pastor Calvin ya ke jing ya sam jopi hoi nila pelajar kat tupin ki the hot Bible na kwa ban kelipat saya iba nyobor lapasam na kwa ba pin let's say kren ba pen i na ka Bible kumno la pen pau ya ke jing long de ki lai we play. Bless you bon ba nyo bor la pasam na kwa ban kli ha ni ka por je pastor is Camlon skoba phila ban pen i kumnu kini ki lai ngot ha ke jing long blai ki trei lang ha ke jing penlong ya ka perthai. Kubleshibon paso service champliang nak mta tu jingkli ya kaba pilala kli ya nga hoj ka jawab ka basai nga kwa pan sot na ka ktin jong blay na kitab Genesis kalonong bankong ka khot ka ba ar pho nrio ublay ulo ong ru tongini thao ya obriu hakadur jongi ka bakum ka jing stream jongi hi hangni ngi osngo ya ka kenten ngi ka kenthop ya arngut ba laingut shaneng qua ban ong bo blei bo pa o blei bo khun o blei bo musem khoi ki adon banta ban thao ya brio bat ka brio hoi ha ka kitab Genesis kolonong ban kong ka khot ban kong kai thu bo blei u bo pa la thao ya ka baneng bat ya khndo ha ka khot ka ba ar ka da ong ba sim u jong blei u dakhi halor ki ka kitab u job kolonong balai pulai ka khot ka ba saw ko ong kumni sim u blei la thao ya nga bat ka jin persa musim jong badon bor baro ka penlong im yanga musim khu jong blai udon benta ha ka jing pelong bat ha ka gospel ka kum u Yohanes kalonong banikong ka khat ka banikong ter ka ong ha ka ba banikong uladon uktien ba uta uktien uladon bat ublai bat ukta uktien ulalong ublai ngisu thu ba ka ni ka khat ka kren shapang of Jesus Christ ha ka khat ka saw ka panshai ba ulawan long do shane ka pathai hagar khot ka balai ko ong da u la long ke baro bar klama u shem la long ke ru ka ba la long ko bless you bon Ko bless you bon pastor is Camlon nilai snow but let's say nilai shy kumno kini ki trei lang ha ke jing penlong ni kwa ban phai sha I pastor si tang liang ngadang ke jing li hang ni ba nga kwa ban kli pi kumnu kini ki lai ki trei lang pat ha ka kam so ke jing su spa. Ko bless you buat ni ketu kecing kali kumno kilai ke jinglong blai ki trei lang ke haga kam ke jing siu spa. Kamau pi mana na du ke jing penlong. Genesis way ad pon riu. Blai yong tu ngin ya thao kamot ki trei lang ngin ya thao yo briu.
hoa ya ka jing pen long i bo jisu ublei bo khun bala siam ya ka senjam ban dam krop ban siam ya ka khando ban sandur ya ubrio henrei nio i ba ka jing ya mut ka jing ya mut nani ka jing thamu kaladan na kilai ki jinglong blai nang ta ga ba yadai bat ka kam jong ka jing su spa nga kwa ba ni phai chwa cha ka jing wan long brio ka jong Jesus Christ ka prathai balawan ban su spa ya phi ba nga na ki pop ki jongi bakani ru kadan ka jing ya tre rangkat ha ka lai ki jinglong blai ngene phai yoni slai kan riu na ba blai la i kata ka prathai blai ba kumno blai ba khpa bala IT au khuan bala khamarwai Jesus Christ blai bo khuan bala IT yala di ban wan changan ka perthai na ka banta ban siu spa ya pi ba nang ta shu shu men siam ba khoi ka ka kam jong men siam ba khoi ka jing walang priyo ba jong Jesus ni tep pa ka mari kala pun ya Jesus Christ da men siam ba khoi na men siam ba khoi nei kata ka dei ka tien ka ba angel ukran hau Matthias kalanong ka bening kong pela ban siam ya kata nang ta shu abangi pai sa ka jing pan baptis yo Jesus Christ Jisu bala lecha ka wa Jordan ban siam ka jing pan baptis blai bo khuan nang tao blai bo pa da Jisu la dap ban siam ka jing pan baptis bala ai ki kan tien jong ka jing pan tengan bong uni ulong khuan jonga hau banga sngom ha e nang ta dei men siam ba khuan bala wan hiar hau Jesus Christ ha ka dur jong ka paro pi ya kata ka jing ya dai ka pedang jong ki nang ta habangi pai pat sha ka jing ka kam jong ka jing siu spa shu Jisu ong dapan baptis ha ka tang ka jong khupa ka jong khuan ma ka jong men siam ba khuan ka mot ki ni lai ki don ya ka benta na ka benta ka kam jong ka jing pen em ya pi bat ya nga to blai chipon ban penbut ya kini jing pensyai jong phi nga kwa ban pai she ba nyu bol apasam kumnu ngi de ban khot ani ka e ga jing khot ban ngi de ban khot ya uni ur khot ban ning kong e ha ka jing long blay Kublai sibun ya kena kejing keli, udkhot ubaning kong ha kejing long blai, udai ublai uba ukpa. Te kumnong ngin khot ya une udkhot baning kong ha kejing long blai. Jesus Christ ula ai yang ngi kejing hikai, kama ngila ban siam ha keting kejong ublai. Ya pai bat nga syo Matthias kal nong keban reu kad khot keba kendai. Kene kede kejing hikai keba Jesus ula hikai. Keba ong kumne Namar kata pendwai kumne kokpa jongi ubaha beneng long bakhoi ka kerteng jong me. Jis kumno jisu lahikai ngi bandwai kokpa jongi ubaha beneng ngim ju khot ngim ju dwai kokpa jongi ubaha ka kendel. Namar ublei uba ukpa udan habneng. Bat nama kata kadau habangi khot yu habangi dwai shu ngi khot ukpa upa ha beneng. Ang iskam bagane kalong ko basay kumlay sibon. apa kran spang blay kwa nga kwa ban kli pasta is kamlon ki e ki kam ki ba blay kwa ule ban kumnu ka bible ka kran ha ka jing tho Kulo shibon pasa servasa na kam tak tu ko jingkli mat ka jubab ka bang kwa ban jubab ba ki e ki kam ki jong ukpa ya ka ba ula le ya ka ba la pan i ru ha ka jing tho ba khoi hoi ki don shibon ki jubab la ni ki khot bible ki bangala ban ai tang atli ki ba kham kong san ki banga kwa ban ni thu ha ka kitab Genesis kalonong ban kong ka khot ka ban kong ko ong ha ka ban kong uble ula thau ya ka baneng bat ya ka khando ka ta ti ka kam ka ba khmat do ka ba uble ula le ani ka ba kham kong san e ya ka ba uble ula le ka kam ka ba kraw e ka long ba udon man ta ha ka jing pan em ya ukhun ban reo ban la kren ya gani ha ka gospel ka kum u yohanes kalonong ka ba lai ka khot ba khan reo ka khot ka ba pau e na ki khot bible baro ka ktim la sam sim ka ba ong kum ni na ba uble ula e kata ya ka parthai kat ba ula itino e la ukhun bla khamar we ba u ba ngai ha u onum jat shu henry unyo ya ka jing em pa bam jukut kubleshibon akini ka por nga kwa ban kli ya i pasta Calvin Tang liang ka e ka bo blay udon halade hatu blay udon ya ka
ya ke Jinglong kumba ubri udon kata de ke jingkli ngapa ngakwa kli ya pi to ngan ju bab shwa ya ke jingkali ke baning kong ke e ke ba ublei udon haladi yones kolong ke basau pusau ublei ulong umensia ke ba mut ublei udon ya ke jinglong ba kenjamen sia ngimla ban penyes ban ya nu jor ublei bat mangi ki priu ha ke jinglong do ke jongi na ba ublei udon ke jinglong ba kenjamen sia nang kong yones kolong ke basau khot ke ba pra ublei ulong ke jing ie ublei udon ye ke jing ie haladihi utau bom ie itu ublei na ba ublei ulong ke jing ie Jeremiah kalonong ke balai ke khot ke basipo Joshua kalonong ke balai khot basipo sorry Joshua lai sipo ublei jungi ulong ublei ba iem udon ye ke jing iem haladihi long kum ki wei kum ki to ki blei thala ki blei thao ki bla shnar ki prio ki bom dan ye ke jing iem haladi nei blei jongi ulong blei uba em uba dan ye ke jing em haladihi bat uba airu ye ke jing em happy bat hanga Jeremiah kalong ka basipo khat ka basipo ulong blei bana bom jukot cha bom jukot everlasting kings ang ka tian ke jong blei kita gede ke jing long ke jong blei ke ba udon haladihi nang ta udon ru ya ka kerteng Exodus kanong gabalai ger khat ka ba khat sao ba Moses la kali yo blai ong ka e ka kerteng ke jong me ndo blei wi thu ong ko Moses shuang ngalong bangalong kamat ulong ma uhi uta utenrai long bangalong ka tin nang we ong Yahweh ka ba mot blei ubana bom jukot cha bom jukot blei uba ma utenrai jong ke e baro utamei jong ke e baro nang ta shu blei udan ke ne ya ke e de ke jinglong udan ya ke jinglong ba ula ban isen e ya pi ba ya u isen e ya brio ha ba hap shi ka pa nang ta u jisu ma ba jisu udan ke pertai jisu u yam ba lai bu yam ula ba sno tho ya ke jing sno si ko ma pi ba pa kita ke ditang kendiat e ke nuksa ula ban sno si nang ta tin jong blei ka wat ban sno si yo men si ba khoi pi blai ula ban sno si kini ke jinglong ki ba blai udan ya ke jinglong personality ki jinglong person ane kita ki personality ke ba blai udan kini kita ki jinglong ke jong blai sipa to ngila ya kren ashpang blei pa gede ko pon ya kren shpang jisu ke e ka kerdan bo jisu bat ke e ka kam ka ba u jisu ulale ba ke de ke jingkli na kwa ban kli hagene ka por ya I ba nyobo Boleh sibun ya kena kejingkeli. Mentang ya jubab ya kena kejingkeli. Bat ngakwa ya pi ban bu jingkemau ya kena kedekot Bible ya keba ngin saya pule. Kedekot Bible ke banengkong. Nyen ya pai syau Yohanes kalang banengkong kedekot ke banengkong haduk ke balai. Ha ke banengkong uladon uktin. Bat uta uktin uladon bat ublei. Bat uta uktin ulalong ublei. Jisu long uktin. Badau lalong ke baro bat klemau om syam lalong ke ru ke balalong jisu long tau ktin dau la pelong yang ke baro ka dekat bible ke baan chau Yohanes hi kolong banengkong ka dekat ke bakat sao utau ktin ula kela utau ktin ula kenjadok bat ula syangsa hapdeng jongi bat ngilayo kmi shine ya keburom jung u bat keburom kepada kat kajong ubala kamarwe na ukpa baladap da kajingai bat kajing shisha gadkot bible kabalai in pa shaw hebrew kolong ga banengkong gadkot ka banengkong haduk kabalai ublei haba ula kren menhendai hagi kepatemen da kibon benta bat hakibon rukom haki nayutul upa hakini kisngi ke bakhadu ula kren hangi haukon ya ubala thong banlong unong yo pateng ya ki baro da ula thau ya ki perthe uba habala long ka jingting shine ke burom jong u bat ka dorhi ka jinglong tenrai jong u bat uba krisyan ya ki baro da ktin ka bor jong u habala pelong ya ka jingpen khoi ya ki pop ula long ha ka kti ka mon jong uta uba kraw tam shajrong nata ka record bible ka basau we jisu ka record bible ka basau Hebrew hi kalong kebalai kadekot ke banengkong
naba kumta ko para bangai bakhoi ki nong yo banta na kajing khot bakenja banang to pin perkhat ya u apostol bat urang ba lingdo kajing pla jongi u Jisu Christ we Jisu ulong u apostol bat u rang ba lingdo nang ta ka khot Bible ka basan ngin pe sha ningkong Petrus kalong ka baningkong ka khot ka ba khat pra bat khat khandai ka ba ong kom ne haba pitip ba omdai ki ai ki ba sep kum karupa lana ka ksier bala sispa ip na kata ka jinglong jing im thala jong pi ya ka ba la it pateng la pateng haki kpa henry da ka snam ba kordor kum ka jong ukhon lang brot ba klem pop ba klem tho bria ka jong ukris ken jisu long long ka snam ba kordor na kamta jong pi bat jonga ka khot bible ka ba henry in pe cha ningkong yo anes kal nong ba ar ka khot ka ba ningkong ka ba ong kum ne ko ki khon hep jonga nga tho ekini ki ek ru hapi ba phenom le pop telada uno no ru le pop ni don ken u real side but ukpa but u Jesus Christ u ba hok jisu deu de real side na ka mata jong pi ba jenga no ya sai na ka mata jong pi ba jonga ka de khot bible ka ba hinyo jing pen pau kal nong ba khat khandai ka de khot na du ka ba khat we ha du ka ba khat real pule ya ka ne de khot bible bat pen sham hang to ba u jisu ulong u ba yai ne ba u jisu ulong u ba shisha bu jikal mau ya ka ne ka de khot bible bat sapule dala ki jong ki khamat ki jong pi khanang ba phen long ki ba shai ha ka ne ka banta kumle shibon Akwa ban kli I pastor is Cameron habai crunch kong Jisu ka ai ka jing ice ngo ba ka ba ula yo no blei bu pa. Boleh shibon paso sa sin na ka benta ka tu jingkli hoi ka jibab ka bang kwa ban ai hani ka po shipa ka jing ai ba kodor ya ka ba u Jesus Christ u khun jong ble ula yo na ble bok pa ka de kani ka jing suk ka jing kemen ka bor ba ka jing pesle ba kham tam ka jing em ha ka kitab u isia kalonong bandu puwe ka khat ka ban kong ko ong muslim u try u ble u hanga na ba u try ula pen sle yanga banilap ya ki babha hai ki ba jamnut lap ha yang ban spain ya ki bala pai donut banilap ya ka jing pelat no ha ki bala rimra bat ya ka ba pli ya ka bandi ha ki bala khom kata ka di ka mission kata ka di ka jipusle ka ba uble bokpa ula le ban ka ba ar kalong ka di ka ni kumbang ong shaphang ka jing im ka gospel ka kum u Yohanes kalonong basan ka khot ka ba arpo humrio ko ong kumni namar kumba ukpa udon ka jing em haladi kum taw la ai ha khon ru panyo ya ka jing em haladi kani ka di juba ku pleshpon Pastor Calvin tang liang akwa ban kli pi ni ka por kum no Jisu u khot ya u blei bu pa. Kablay shibun ya katu kajing kali kumno Jisu ukhat yau kpa. Ang jubab bebek naga gospel kat ko Matthias kalonong ka bakat nyau kat ka bakat way. Ha kajing duai kajing Jisu naga banta ki senran naga banta jong pi bajang. Jisu pendon kam ya kani kekentian ong ko kpa bakhuat. Ko kpa bakhuat. Kapamut Jisu ukhat ya ublay wakpa ukpa. Dei naga taga daw ha ka gospel ka kung Matthias la bu jing kan mau ha ka jing hikai ka jong Jisu ya ki senran ya ki nong buat ka jong kumno ba ki dai banduai ong ba pin duai ha ka teng ka jong kpa ba pin ong ko kpa jong yu ba baneng bat ngi yo iru ha ka jing duai ka jong Jisu Christ ha ka to ki kanta ki ba khadu jong ka jing em ka jong u a chwa bon kam ya u udah penon kami kentien wang aba kukpa haka keper ket sama ni Jisu penon kami kentien aba kukpa kapamut Jisu ukhat ya ublay ba ukpa paru ong ru tau ba ithu yanga ithu yo ukpa jonga ubah baneng paru Jisu ong ngan lechik bat pen kre ya pi ke jaga ngan lechik ukpa
pan kre ya pi ke jaga ha baneng ti kumno ujisu khwat yo blei bokpa khwat yo ukpa blei shipon Nilai keren sepang ublei kwa, nilai keren sepang ublei kun Jesus Christ. Hagning kapuan ni keren sa sepang ublei mensim bakoi. Tinga kwa ban kli hagning kapuan ya iba nyobor ke ei ka kam jong mensim bakoi. Keblai sibon ya kena kecing keli, ladapi pej ya kecing batai kejengi hak to kawai pat ke section ke baladep syapang mensim bakoi hak kot ki mau jam syap Chris pila ban jubab ya kena kecing keli. Henry ya pi badang pej thamai bat yang ngiru ban pen kemai we pi we ngadan ya kena ki santali ki khot Bible ban ya thu ya pi ka e ka kam jong mensim bakoi kat khot Bible ke ban kong ya pej syap Genesis kal nong ke ban kong kat khot ke baar bat ke perthai kalau long baklemdur bat ke basuda bat ke jingdum kalau long halar ke khmat ke jingjelew bat mensim blay laki halar ki om ngis ngau thu shai kam jong mensim bakoi kidan lang udon lang ban tre ha kane ke perthai ban thawi kane ke perthai ko mangalong mane blay kupa blay khon blay mensim bakoi ki adan mentalang ha kano kano ke kam bat ha ban pen im ban thmu ban pen im ya khôn bên rêu ha cái này bật thèn để khót Bible cái bar Yohanes khát sao ar phun rêu pulehi ma phi Yohanes khát sao ar phun rêu men se ma khoi long nong pen tengen bar nong pen kemam yangi nang ta Yohanes hi khát san ar phun rêu long nong pla jong no long nong pla jong blai nang ta kabasau Yohanes khát rêu cái khót ba pra pen ya kendu ya ke perthai syapang ka pop syapang ka hok bat syapang ke jing bisa nangta ka khot ka bakhadu jong Yohanes kal nong ka bakhan reu ka khot ka bakhalai ka bakhat sao min sim khoi Ukraine ya ke jing shisha bat pen pau ya ke ki ban sawan angai skamba kene ki santali kin ai ngi ke jing singa thu syapang ke kam jong min sim khoi kle sibon Pastor is Cameron nga kwa ban kli phi ni ka jing kli. Ha ka jing itali but no ba mensim bakoi u ya trailer. Kubla shibun pasa na kamta ka tu jingli ya ka ba lala kli ya nga ka ba ong kumni ha ka jing hapsur but no ba musim ko utrai ka jawab ka ba nga kwa ban ai ka long ha ka jing hapsur but ka jing shai ka ba long ka tin ka jong blai na ka gospel ha ka testament ka brem na ka kitab uisia ka lonong ba pra ka khat bar pho ko ong ya shaka hukum bat sha ka jing pla lada kimkran kat ka ni ka tin shisha ka jing mi ka sngi kan omdon haki Haga gospel jong ka testament ka bathma ka gospel ka kom o Yohanes kalono bakanyo ka khat bakanyo ko ong o Yesu hi Ukraini ni kintin onda la wan ma u umsim ka jing shisha ken o ni lam ye phi shak jing shisha baro ke ka jing shisha Yohanes khanyo ka tin ka jong blai ka long ka jing shisha ha ka jing hapsor bar kani ka jing shai kani ka jing shisha ka bolong ka tin ka jong blai musim khu jong blai o ye trai bat o ye ya rangkat Kubla shibon. Kumang nilai keren blei kwa baru blei khon kidon ya ka Jinglong. Jong ka jing e ta ka Jinglong jong ka jing yai sha bat ka jing e ka Jinglong ba kloi ban map. Na kwa ban kli ya pi pastor is Cameron hatu mensim bakoi udon ya ka Jinglong srem kum u blei kwa baru blei khon. Kubla shibun ya ka to ka chingkali kalong hatu mensim bakoi udan ya ka Jinglong kerpang halamar wehi nane da kawai kentian ngila banong hatu mensim bakoi udan em yang ta ka Jinglong person yang ta ka personality ka jubab ka dei ho udan mar bo mensim bakoi dei uta u force nane dei ka ta ka bor jong play dei ta ka bang ka force ka bor ka ba mi no play de mensim bakoi dei hi play kum nongin pen shisha ya kata tung ni pai na ka city ka jong por sa ki ephesus kalanong ka ba sao ka de khat ka ba lai po
pasal sao lai pong tu ka ong pa la ban pen ngosi yo belai. Yanu la ban pen ngosi. La ban pen ngosi yo belai yo men siam ba khoi. Pi tang uta ubadon ye ka jinglong personality jinglong bekerpang ba ngila ban pen ngosi. La do men siam ba khoi yo long tang ka bor. Kum nu la ban pen ngosi ya ka bor. Nei. La nang ta shushu kamat ka baar men siam ba khoi udon ye ka jingmot ye ka main udon ye ka jingmot rom kal nong ka pra kot ka baar penyo pilaban puli ka ta udon ye ka jingmot nang ta ka ba lai men siam ba khoi udon ye ka jing ie kumba blai bo pa udon ye ka jing ie kumba blai bo khon udon ye ka jing ie kum joro men siam ba khoi udon ye ka jing ie rom kal nong ka ba ka san ka kot ka ba lai po pilaban siam ye ka ta naga city jong po jong rom kalong ka khat san khat ka blai pho ka ya thu ingi bo min sem ba khoin udan ye ka jing ie nang ta ka mat ka khat do ka mat ka ba ne sam ka dei bo min sem ba khoin udan ye ka mon la ne ye ka will nang kong korin kalong ka khat ar ka khat ka khat wei min sem ba khoin u ai ye ka jing ai khat kum ka jing thamu ka jong uhi khat kum ka mon ka jong uhi khat kum ka ta ka will ka jong uhi pio i umen sim ba khoi udan ye ka jinglong person halade hi ka jinglong ba kar pang ka jong uhi ti ngi dei ben sko thu ba umen sim ba khoi dei tang ka bor ka jong blai han rei udan ye ka jinglong ba kar pang ka ba halade hi kum u blai shipot Aku boleh shibun pastor es kamlon ya kena kecil pensyai jauh pi ban ngako aban pai syai ba nyo bor hatu kalong ko badan kam yang ni kum ki kristan bangin sngo thu bat batai syapang umun semokoi Boleh sibun ya kena kecing keli kepada kam hadu kata-kata ban sengau tu. But habangi perkat kalong kemamayan yang bangila ban sengau tu ya kena. Henry ngadon kejubab ya pi. But ngas ngau tenat ya kecing tho jong syakri kejong ublai ka Ellen G. White. Lada don apa neng jong pi ki bom 40 no ngampat dep an pule ki kot baro ye ke bakal kala tho. Henry ye ke ke bangala dep an pule ngasyam ba ki long ki ba shisha. Bata jol sudan apa neng jong pi ki bam ngej ya ka Ellen G. White. Henry tes ya ka naga kting ki jong ublai. Bat pensiam bahato kalong ka ba shisha na em kana tu lupa ki jong ublai. Bat ha ki jing syam ki jong kalong ka ba shisha kalong ka ba shisha bat sengap man ye thu ipi menta ye kene ki jing tho ki jong ka ha kene kamat chapang mun sim ba khoi ka bangila ban chem na ki kam ke apostol ka sla ka ba sa phu pra ka ba ong kum ne na ka kot khasi kamlong ka badan kam bangin la ban batai shai u ei uta mun sim ba khoi Ukris ulaya thu hangi ba umensim ulong unong pentengen umensim gajing shisha ken uba mino na ukpa ula penbena syai syapang umensim makoid haka kam jong u banyalamnya kibreu syagajing shisha baro unom kren nalade nang ta shu kajing long tenrai jong umensim makoid kalong kajing mayan kibreu kim la ban bataya ka Namar ba utrai syam lapan pau yaka syaki. Ki breu ki badan jingmut jing perkat. Ki ba shumut dur. Ki la ban walam ye ki khot ke jing tho. Bat ki penyasok ye ki jing batai ba kenja breu. Halor jongki. Henry ke jing penyang ya kini ki jing perkat. Ki nom pen klain setia ya ka bala. Syapang ki ba kum kini ki jing mayan. Ki ba jeliu palat tan. Na ke banta ke jing sengau tu ba kenja breu. Kajing sengap jar kalong kaksiar. Kajing sengap jar kalong kaksiar. Ya ke ya ke ba uble syam la pen pau hak ting jeng ngimdei ban wat pania. Namar ke ke bari kilong kijong uble bat ke ba pau kilong kijongi Deuteronomy arpa khundai. Bat ngas ngotenat hane ba kaong. Hapdeng ya kum kini ki benta kajing sengap jar kalong kaksian. Tena mga tagadao nga kwa ban kanto pi we. Wat niya ya kitin gijong ublay. Bata ay ba ublay ng kuyengi iwe pi we. Amen.
abangi kran chpang ka Bible bonsin ki priu ki ju ong ba la tho ya ka do brio na ko aban kali kumno ki brio la ni ki no tho ja ka Bible ki tho ya ka Bible mano ba pen ki e ki ban tho ya ka Bible Kublishbon pasal selvasa syampliang na kamta katu jingkli le se ngalapan ong bakalong ke jingkli ke bakadu yanga kaba pilakli ke baong wei uba pengki ya ke bru jongblei ban tho ya ke jing tulpa kajubab kabang kwa ban ai de tang umsim khu jongblei hi hoi ha ke kitab chipun pau kalonong ban kong ka ban kong ka sa kabang kwa ban ai baublei bo pa ula ai ke jing tulpa hau khun ubalo Jesus Christ Paru Jesus Christ ulai ha uangel Gabriel unang ra kubor. Par uni uangel ulai ha usyakri ujong blay ha Yohanes bar ulat ho ye kita ke baro. Kidon ki bantai ki ba ublay umsyam la pen pau. Yaladi lani umsyam la ai lengba uangel Henry ulat pen pau haki lengba ke jing posnio bar kumju ke jing itu pau. Bar ham kong san ublay ulakran ha ke jimut jim khat jong ki syakri ke jong u lengba ke jing persa musim. Kashti ke ba jong Petros kalonong ke banikong ke dekat ba puai ke ong. Namar om na kamon ubriu lawan ke jingi tulpa menu ru hendai kibriu ki lakren na ublai ken. Habal apan ki yaki da musim bakhut. Kani kalong ke jebab basai. Kublai shibun do ai bo blem kurku ye pi ubai puai nakam tak brom jomblai. Amen. kublai shibun pastor es kamlon bat hoi nga kwa banai kublai ye pastor si tang liang bat iba nyo bo la pasam ye ke jinga sam jong pi halo ni ka subject ka budon kam ki parlok ki ba la sha score ye ke jinga kai ni ke jan mit hoi ke ke bangi la ban shim nek ni ke jinga kai ka long ba ha ke jinglong blade on lie the cot bat kini kidon ye ke jinglong jong ki bat kidon ye ke kam jong ki ban le ha ka ba de bat ke jing pen long ye ke perthai bat ha ka ba de ru bat ke jing sis pa yo kon man rio kini nadu bom jukut sedeki bom jukut ki tre lang bat ki long shitli kumba la yo sngo mene na iba nyu bola pasam ba ho oi kila banon lai ki khot ke jing long blai hinde ni don ta we blai ane we try inga kerpat ya pi ki parlok par jor ba pinyai boot ya ke ka program ban snow to shu hala ke ka subject but la da pidan ke jingkli pila ban tho ik ke jingkli harum jong ke ka channel but ni kermen bangila ban jubab ke jingkli ke chongpi ni snow kumen bo blai open pau ya de hangi ban ni tips camp bau blai udan rengkat bat ni kumbau udan rengkat bat ki brio haka testament ke barem testament ke batmai bat ni imenta haka ni ka ya ka bau blai ukren hangi leng bau mensim bo khoi kumo jesus christ ula ino ilo jom mensim bo khoi ban yai pentingen ban yai yalam jingi kat bangi ap ya jingwan asin jong jesus christ brain kul khuye pi nin saya syampat haka ni ka por na kwa bangin ya pendem kli jongi haka jing doai kokpa jing bahap neng kubli shibun nakap dagani kapor bangi puli yang ka subject ke ka balapan pau hangi ka dei ka monjomi bangi skothu ban ke ka ba memsham lapan pau ka dei ka bari ya ka ba nin sanang skothu andang ila penut kapor bat mi ha ka ta ka hima jong ka ri ka bom dan shu ka jing skosi ka jing janjal ni ka jing yam hang tangin pelut mi sigi bom jukut ban skul thu ya ke ba dangsa bat long ga jing maya ha ka jing em ke jongi ko pa tu kul khuying ha ni ka por bat ya yalam yangi dalam yong nun sim ko nang ye kren ni ko pa bahap neng na mai kini baro ni paling ni wai ha ka kerteng ma thiang tam jong Jesus Christ amen